Haga step jangka kat kandai tarik ulber arja arpusan kawai ka Longkmie ka badang Armet kalasya thambor baca Pynmynsaw kensan hawai beri uba 4 tip udiwe katba kadang ya Lynti ban Leit Shillong Trei jangka ha Umroi airport. Kani ka Longkmie kadai na kawai ka Shillong na Shillong bat kawan sa wai hanong ra Umroi ban Leit Trei bat kani ka jingja kalajia hakapor prabaji menstam. Laong bagi pulit na kamera PIC kila hiar sa ketika jaka ka bajia ketika jingja hamarjan ka kilon ban rung sa airport ban penlong ka jing token. Shu laong bau Runar ulak keni ya ka bek jongka bau lapenon kam daki kenja Atiar banap bat ot ya ka haki bentau rendang. Ya kani ka Longkmie lapen ket mar shaboy rembong CHC bat kamadian pat laong balapen kenria eka sa Nigrims ban yot jing sumar. Kipulet na kamera PIC hadu bapelat ya kani ka kubor kidang penlong ya ka jing twet yo basuwa don keti. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya